Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Ka jingile kai football tournament hashnong marshilong kablapulong da ka hinyo trap integrated territorial organization hito Maukarwat Southwest Khas Hills. Haringkat ka jingia trailang bad u president ka Hill Farmers Union HFU uba commander Shangpliang u president ka Sunjuk Seng Samlashnong uba Wannam bad u president ka Hito uba Paul Thirnyang kalalong ka basyongshit bad job min simbha. Hagani kasngi uba commander Shangpliang ulalong u kongsan bad hagajing kranjong ula aimen sim ikis samla banang tray shitom hagajing yelekai banang kiu shaprang bad ban omdu jingkermen wala ki yakendu yakijing hagajing bad hakarukom yelekai ru. Ulo angru ba kajing yelekai kum kani kadi kalat ban penroy kasap jongki samla bad ban penyo lat ru ban peni ya kajing la jongki hakalyang ka sport kabala banong kajing kerku hakalawe. Kajing yelekai kalapan ishisha ya kajing yeteli bad kajing kemenlang jongki nong shongshnong marshilong balayo iru ya kajing dan benta bapura jongki samla bad kinong penyaj nong hakani kajing yelang sport kaba ipu ipi. Jong ka Hito jong ka district ba Pol ki nong yalam jong ka Hito hi barokoi i perlom jong abe wanlang ba penhun i president juga seng nong rep jong ka Hill Farmers Union ya barokoi ki rangba ki samla ki long kemi ki kena kat ki badon ang nia chinong marsilong tengah soban ai kublai ya pi baro Kakerteng jonga kadai ba komandar Shangpliang kasinong jonga kadai nang tena nong benkin kidon kibiya itu kidon kibom itu ate kendiat nga kadai ba sinaflim nang ta ngadai ba yalam yang dikaseng nong rep ke Hill Farmers Union bat mensyua nga to kubor tendang ang kedem to kubor syu tela syu ya oh ya chirum seneng ka film nang sinahi betar kadang ka film temai bangan sapemi bat kumju bat kini ki seng nong rap ngarang don ka wei ta ka film ba kami bana bha ka dei ka film khandai lat atau ka dei ka film ka ba produce ka direct manga te kendiat kata ka dei hang jonga ni baya duk ya jenjar ta mensyua ngalai sekolah nong sendiri ta den pada adalah lik belan wa sesor mangi duk dengan sekolah no step lik belan sengi te kata ka dei ka jing jengi kum ki nong kandong ngapoi hagani ka sinong nang baga jing khot jing ba chess soai nang padaya itu ayat iki nong yalam jong kayu to ang ni hamar silong nang ba chess ngi long perlok berpresiden jong pir ngi itu ba jong ka district ki don kirang ba ang mo tiba ngam padi itu sedan be itu ro ingin senang ya itu mar sinong ba thau te nyukan naglem jonga kendiat nasngoban ai kublai ya ka itu ka perlong ya kene gajing ya ka football pi gajing ya ka football kadai ka wei na kata ka game ka wanra ya kata ka jing ya teli but kani ka game kani ka football ka wanra aru ya kata ka spirit ka badan kata ka mensim ban ong ban yele ka ai kata ka mensim ka banum don kano gajing ya shurut lane gajing ya bishni lane gajing ya pingoy pa gajing ya ka yang kindan ka wei ka job ka wei ka baram Kelaban i hafil kamat kadika thma apor elekai football kadi ka thma dari bunting abang ifek football kinong elekai football ki juya kublai ti ndala wai ka jingi elekai berkata kadi bandon kata ka mensim jong ka jingi jong ka jingi teli bagangit scam baga hito ka pelong ini ka football ro ka yu ka kwaro ka ju ka kwar ban kentiu ki samla ki badon ye ka sap hakikam elekai football jadi tu ye pi ki samla lada pidon ka sap shisha ka elekai football Pek menta ka rijungi ka lakiu ha ki kami lekai football. Naka I-League menta ngiladon sa kini ka ISL. Haka ISL menta kiladon ro ki foreign player ki player ki bawan nasyabari ki bawan lekai sa kini ka ri ka jongi. Pingidon ki samla kum Chester Paul. Jong kini ka dong ka tain ki jongi. Lada pikliu samla Chester Paul yang skemba ulayo kamai ngilaban ong ba ulaim nagamta kaying kasam nang baki kami lekai football. Bet ngidan iki samla ki ba lekai football kum samla Eugene Son lingdo. Hakalas kaba
Ajo kene ka season ka ba umpat song thai. Ladangam bakla Eugene Son ula poi daki crore haka season haka wake samoy yelekai. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.